Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shomor wai. Kumamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Nah, kertang komplit. Tempat jing em jong ma. Incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Habakren syakilat patai kubor halor ka jingja ka balaja ha ka santrik urempang arajar arpun riau ha ka baka krem doyong kala patai ha mensangan tangsko bat arpu prangot ki briu kelayam u Presiden Jongka Jaintia National Council u ba Sambor Mi Lingdo u loong bakani ka seng kala yo jingtep baki babon na ki nong balati doyong kide ki bawanrung bean na Bangladesh. Uni unong yalam jong ka JNC uloong ba udon unong bala ubala pla bagi don santli kipar Henry hakani ka singi baja kani ka jingja don nong tray satya haki artli kipar bat kani uloong ba kala bandon AA shalendat bat kala ru bandai ka jingher thama ka bajarjar namar ba dangshen ka Bangladesh kala berngem ban her thama ya ka North East. Uba Sambor Mi uloong bakani ka jingja kam deshu ka aksiden bat ka day ka jingja ka bala syirkai bha. Kajingwan kajongi hangne kalong kumbangi la yoi hakine kisngi ki baladap kala don kawe ka jingja ka ba syirkai hapwa ka East Jaintia Hill District hakaba kala don ka jing bethe jong kine ki par deu yong ma banengkong hi ngikum keseng ngidap ra ka jing sngusi ka bakrau ban yoi yakum kine ki jingja watla ki babun na ki bakhlat ki de ki na ki wepat ki state na ne na ki ngila banong na ki wepat keri par ki donru ki bana ka district ka jongi ki baladu ya ka mansem to wala ka tarungi na ka lang kaseng ni pha ya ka jing sngolam syaki bahaying hasem jong kine ki baladu ya ka mansem tangi hi kum ka JNC kum kawai na ka seng ka bana po East Jaintia Hill District hakabayade bat kene ka jingja ke bangi kwa ban penpau kalong ba na kawai ka por sa kawai ka por ni sngo ba ka jingtre de yong hapo thangsko ka de ka balai lan du kata kata khamtam hakabayade bat ka jingwan ra ya kinong tre na ki wei pat kiri la banong na ka Bangladesh ta kane hi ka jing yo lai lan ka jongki ban wan ra kinong tre na po Bangladesh khamtam ni suba ba kane ka bajia kam de shu ka accident kaladan ka ba shalendet namarngi ki ba sa apo izentia ka kam ki doyong tre doyong kala de ka we na ka lat kamai jakpo ka jongi ki nong izentia la ningila banong jong ka jentia hi baro ka we ta kum kini ki jingjia ki shajia ma na ka we ka por sha ka we ka por hendre kum ka ne pat ka bajia menta ka long ka ba kham itrib la ningila banong ka ba ompat jujia ta ngi kum ka seng hi ngi sngo ba ka don shalendet namar habangi phai shakaway ka statement kabangi i ba we unong bala jong to ka thanyo la kran shaki media ula ong ba ki don santli ki par de yong ki ba yajan hendre don bok ba hakata ka por badon ka jing bethe artli ki par de yong ki sange trekam hendre lada kita ki par de yong ki pentre ka jing yap kan nang khambun shu shu ta kane hi ka pen subay ngi kum ka seng yo la de ba ka yo la se bakadon ka shalendet jong kane ka jingjia namar ngi i haki social media ka jing ya huri hura hapo Bangladesh barkaladon ru ka jing berngam ya ka omtang ya ka jela ka jongi hinre ya ka thain not isi baro ka we ta bar ka jing tip ka jongi ru ki don ki bun ki khar Bangladesh ki batre shato namar menshwa habadon kum kini ki incident ngimla ban ong kam judon namar ka jing tre de yong hi kam pat long scientific hapo ka thain ka jongi Lening ila banong mentala kan la nadu arjar kat saw kala long no ka ba illegal. Ta kum kini ki jingjia ki jahan re ki shuklat ki we arngut kum ka accident case ma ha ka jing bakala ban tre ban kata han re ka ba jia mentang i ka jing yap kala bon bat ka jing betheru kala ima kala long no kum ka bomblas ngila banong. Tangi kum ka seng ka bangi kwa banong hang ne laglong ba ka jong phi ki perlok press ki media ki jong ngi kwa ngi ba ka sarkar kala thung ya ka judicial inquiry tak ka bangi ko banong ba kane ka inquiry kam de ban long tang nak benta kata ka jing trebe anyo de yong henre ngi kwa ru ba ka sarkar kan bu ya ka inquiry
halor kene ke jing wanra ya kinong tre ki bana ke we pat kiri hamtam kum na keri Bangladesh namar kene ke jing bun jong ki khar Bangladesh apo kene keri ke jongi ke bu ke jing sir ke bakrau ya keri ba ke jat benri ke jongi tang ya ke distrik ke jongi tengi kwa ru ba ke sorkar kan penmi ya ke we ke isu ban kendang napang ya kini kibriu ki basak bean kamtam hapo ke distrik ke jongi namar ke baja hapo kene ke Thangsko kala pensyong sir ya ke distrik lene kala pen kedit benriu ya ke jelahi borok ke we bat kamtam ngikwa ba ke elekaru kan don ke jing ba khli kamtam ban pet benya ya kini ki kum kini ki jatkam kanang ba kini kibriu ki batrei ha kitu ki jaka kinam yo laitlan ban wanra ya kita kinong train na ki we pat kiri ki balong ki bela ban bu ke jing sir ya ka peteng lene ya ka ri bal ka jat benriu ke jongi tengi kwa ya ka sorkar bakan isu ya ka kanu ka jing kendang ya kini kibriu ki ba kila banong ki ba bansa be anya po ka distrik ke jongi kumbang yo iha ke we ki state kila sedang ban kendra hamtam ya kini kibriu ki ba na ka we pat keri te ha ka ba yede pat berkata ka jing ong ka jing tre dewyong ka ba be an namar hoit ngi ba ka sorkar kala ka ong ba kala weng no ya kata ka jing khang ya dewyong kala wanra ya kata ka scientific mining hendrai ka ba bujing pat ya ki pat ba kalong ba menta kata ka scientific mining habang ya apply ya kene ka prospecting license ngin ka banengkong ngi de bandon ya ka jaka ka ba 4 hektar ta kene hi ka bujing ya ki we pat ki try jaka namar bun na kin ngim ong ba omdon ki badon jaka mah hendrai ki don ki badon ya ka jaka ka ba 4 hektar hendrai ban ong hi majority hi prapha percent hi kinong song ki badon ya ki par doyong ki de ki small scale tengin na ka we ka por sha ka we ngi kum ka JNC ngila pha ka jing tho sha CM ngila pha ka jing tho sha ka mining and geology department jong ka sarkar jela padang ha kini ki une usne mubaladep ngidang de pha ka jing tho wat shadu MP jongi bantuklar halor kani ka jing dawa ka jongi kata kalong ban wanra da ka small scale scientific mining namar bangin la ban penduk jaj ya kane ka jing trebe an ngidon kam ya ka mining ka balong ain ka balong scientific nang makum kini ki jing ja kinumja henre mental da ngiyaj be da ka ka ba ka sarkar jela kala sedang kata kalong ka open cast mining ka bangi hapan don kam hadu 4 hektar ka jaka kalong ka ka ba bu jing ya ki pajba baro tengi kum ka JNC ngisngeu ba ka sarkar kala de ban phaikmat sha ka small scale scientific mining hoi kene ke jingja po tang sko kam syam la penkendit tang ke jela ka jongi henre kala penkendit wat ya kari India hi borok kawe abak ngi la yo ileng ba ki press and media bawat u prime minister badan buro mujongi u Narendra Modi ji ula pha ya ka kubor sngeulem bad ula airu ya ka compensation na ka benta kini ki bala khlat na badam tang kataru ngi iba ki wepat ki union minister jong ka government of India kila pha ya ka khubor ka jing penrem ya ka te ka jing ja handai ka ka message ka bagi kwa ban pha kum ka JNC syakine ki nongelam ki jongi khamtam jong ka central government khamtam sha u prime minister badan buro mujongi ilang bun phai khmat lem tang syakine ka jing ja handai bakin phai khmat lem sya ka jing ka bangi kum ka ri bat ka jat ben riung ya tengku na ka we ka por sya ka we ngila dawa ya ki an ki baklain ban yada ya ka ri bat ka jat ben riung henry ngena kaliang ke sarkar India kadang sengap jar halar kene ke jing dawa ka jongi khamtam kum ya ka ILP bat ka baar kalong ha ka jing dawa ka jongi ya ka small scale scientific mining ka balong kerpang nak benta kene ka ka balaja ka ja na ka daw jong dewyong ta khnang ban pen impat sa chisen ya kene ka jing tre dewyong ka jongi namar ban ong ban sukhang ya ka jing tre dewyong kalong ka ka bamla ban long namar kane kala ya de bar ka jakpo jong ki jong ngi hi ki kum kinong song sunang apo is jentia ba jong ka jentia hi borok ka we kanum kutang ha ka jing pha ya ki compensation benitang ha ki khubor ban penrem ban keno ya ka balaja ando ngi kwa ru ki ban thu ya ka solution ban wanra ya kata ka small scale mining kenang ba kan long ka jing mentoy ya upai ba ya ka jat ban riwi borok ka we namar habadon ka jing trebe ain ka don ru ka jing du nong ya ka government namar kidu ya ki tax ne ya ki revenue ki jong ki ladangi phai sa ka jing du tulop jong ka JHADC ya lese kala bande ka we na kine kidak ka daw ba ka de ka jing lik jong ka revenue le ne ka leakage of revenue jong ka state ba jong ka
District Council in Namar Ladak uni ka jing tre doyang kayat kat kum ka an kin sala ban yo ya ka revenue lene ya ka tax na ka jing tre doyang. Tanakal yang ke jongi ka JNC ka message ni pa sya ka sarkar bah ka bede bar ka inquiry ka de ban long ar banta. Kowe ka de nak banta kito ki batre bean. Ban kem ya ki bar ka weru kumno ki ne ki briu ki la ban wanra ya ki nong tre na po Bangladesh. Namar kamlong ka basuk ni kwa baka sarkar kan penlong ka ya ka inquiry ka ba ar banta bar ka balai ni kwa baka state government bar ka government of India hi kan aino yang ngi kum ka jella Meghalaya da ka small scale scientific mining. Pikum ba ang way na unang ilama jang keseng bahalang hin po Shillong President jang ka HY Singh rungi kershan ka jingong ba de ban verify shwa laki de na em kinong India menta ban shuong na kide tang kibar jelaro haka bakadu kide kinong India hi long ngidan hi kamensem ka jing snew sne para briuma handai lada kimde ki proper resident lene kimde kita kinong shong shnong jang kari India ngim snew ya hapken baka sarkar kan aya kata ka compensation haka jingsha ka de ka sarkar ka de ban perlong ya ka inquiry kan kumno kila bandrung meno bayarap iki bandrung na Bangladesh channel ni nakiway pat kiri katahi ka de ka jing sngeu ka jongi ka bede ka compensation ngimla ban ang ma namar ka jing tre doyong namar nadu mensyua kala ya bat kala don ni ka jing pendon kam ya ki jing pen bethe ndre meno bapa kata ngimla tang kito ki bahasa kem lan tang kito ki trai par ki batre kila ban ang namar ngam tharai ra kito kinong belaro kin shu yele start ndre ka ba ka bangi kwa ban ong kalong kane ka jingja kamla shuken ban de ka accident namar dan ipet ka jingja ka jing yap riu ka jing julor kamla shuken ban long baki kitumutang ban nakabenta ka kam deuyang yele se ka don ka era ka ba shalendet ken ka bangimla ban mudur ngimla ban perkhat ba ka de kata ken yele se ka de ka jing hertma ka ba jar na ki we pat ki briu ki ban barri ken Fik ki bang yo iban keno ya ka sarkar ru ngimla namar ngi ihi ba ka sarkar ka tre system mah ban wan ra ya ki ain ban kala legal ya kene ka jing trade yang ban ra ya kata ka scientific mining hendre ka don hiru ka jing tulot ngimra ban ong ba ka sarkar ka biang ka don ka jing tulot hendre ban ong pat ban keno ino pat kambahan namar ka jing tre hi habangi ong ka jing tre tu mah ka ba shu ya tre sop namar ka jing tre sop ta ngimla man ong bakade ka sarkar na paid ba na markat syong ka jing slur jong kito kinong tray pina markum kine kum ka kam de yong kam de ka kam ka biki yele harus surak lene ha po shnong po thau long kum kine ki jaka ki de ki ba jing ai bahana ki shnong ki bangin hap ya ki jat da ki sausan kan tangila ban ong kum ka thang skole ngidang ya sngoy kine ka thang sko tang ha kine ki system na duna system menta menshwa ka to ka de ka lausan andre ban ong baka jing tulot ka de na ki man pawar ngimla ban ong Namar mentahi ke jing tre sya ki jaka ki ba ki pulis ki dangla ban yo ikam don. Andre kum sya kini ki lauba lausan pat kela ban ong kade ke jing bam la perkhat ke jong ki hendre tangha dan bala ja kum kini ki jing ja ke pau perthai no gen. Pin namar menta ban ong ke jing mi jong ki kelima namar don auction call auction ma bala auction da ke call India. Andre kat kum ke ba pau syabar ki ong ngila kendu ya ki SP ki DC bang ni persyang banti punya sepang kene. Ki ong ba kini ki doyong ki bayak ki de kito ki auction namar de prepare dang man hakani ru udang sa silak tam mune auction jong ka call India tabanong directly ki bayak ha surok ki de ki ba ti de ki par ki balong illegal ngimla ban ong namar waru auction ru kidang bun ki ma auction jong ka call India ka badang sa jong ka CIL em ka jing casting ka dan namar wat ka jing ja ka thang score ru namar shwaban ja ka ne ka jing ja ka ba ha ma ngi kila don ki leakage ki video leakage ba ka don kata handre kam don pat ka proper inquiry lene kini kita mo na kaliang ka board district long imla ban len ba ka don ka jing insting ka bede kani ka bamenta ken na mahaswa ba kani kan jala artili ki video kila lik balong ba ka de thangsko handre na ka board district kim shimkhia ka ka ba jia menta hakini kisngi ka de ka ngila ban ong ba ka de ka jing shimsting Kedengong ban kena teneng kong hi kide ki board district hi namar kade ka kamram ka jongki ya la se ki board ki bahalor ki la ai ka order andre ki ba kongsan ni kide gitu ki ba tre feel ken ki ba de ban pe ja ka kam